Hadian badangsian ke HNYF Sengkemir rengkat bat ke HNYF Northern Region lembat kirang ba shnong ke thanong po kila syong perkat halor ke jing sakta ke pat ba nakadaw ke jing bamla ke tenat MEECL ban penbiang boarding tikna. Kini kinong elam jeng di seng rengkat ba kirang ba shnong kila lit bani kendo ya ke Deputy Commissioner jong ke District Riboy ban IT ke dorkas ke bagi lepen sengau ba kum ke klik jong ke district ban pen sengau yang ke jing ya ki pat Jong ni katahan syaka tenat MEECL baru syaka sorkar jela bakin hak ban sim kejingkit klik ban penbiang boarding hak katahan nong po. Hak ni kejing le kendo ya ke Deputy Commissioner ke District Riboy ye kong RM Korba lailam do ba GH Karshan Lor ubade President ke HNYF Sengkeme bat lasenran lang do President ke HNYF Northern Region uba Marcos Martin bat kirang ba snong nagi snong ke bahap hak katahan nong po. Habai kendo ya ke Deputy Commissioner jong ke District Riboy kini gibreu ke balik bani kendo ya ka kila penpau ya jing e ki bagi breu jong kathan nong po ki kendo nakadaw ka jing bambiang ka jing ai ya ka boarding kat kum jing don kam ki pat ba bat hakini ka jing e kendo ka Deputy Commissioner kala kularu ban chimkia ban pensngau syakatrat MEECL bat ka sarkar jelar kum jo kum baladawa da kini kiseng bat kum jo dikanang ba snong u President ka HNYF Sengkeme uba GH Karshan Lor uloong bayamenta kat kum balakular da Deputy Commissioner bakan chimkia halor kani ka benta kabagaseng kalabu akmat jongka kumta kini apswa shipor batkin kmi la katanat MEECL kalaan ban penbiang boarding bat lada kani kam urlong kin shim dakilat ki beteng banyaki kenang bakin la ban yo ya ke boarding ke babiang kila pen pauru ba ka District Riboy ke don bon ki jaka ha ka balatan ya ke boarding kat ba ha kini kathan pat omla ban penbiang ya ke boarding syakinok chong snong Uni unang yalam jong ke HNYF Sengkeme ulat her teng ru dag boong bayamenta kin up haga jingkit clear jong board district bat katanat MEECL kum balapen sengau dag seng bat lada kini kimla ban penbiang kim ban se ban shim dagi wei pat kilat nagliang kirang ba snong balami kemat do ba siwa alang ubralit bani kendo alang ke Deputy Commissioner rengkat bat kiwei kirang ba snong kilong bagi ai ke jing kersian ke bapura ya ke seng HNYF haga jing dawa ban penbiang ya ke boarding elektrik. Iya, bengi keran syapangka electricity supply. Kadangi kanya ke Southwest Kasih Hills, ke West Kasih Hills, ke Janja Hills District, ke East ke West. Baru kena bengi kanya ke power generation ke dari Riboy ke Bahetam. Ke Southwest Kasih Hills, ke West Kasih Hills, baru ke West, anam dan ke power generation, kishim baik na East Kasih Hills. Te lain ta jong ke Umiam ke dari ke jong ke Riboy. Ke Liska project kanamla ban panda buat tangnya ke Amlaram subdivision road. Kadon ke wa tudu hangti ko Saipung block bat ka ha ka Laskeng block ha ka west bat ka north ka Saipung bat ka Laskeng block kataro kam ha ka MEECL ka ha ka Nepco. Tengi susu saya baki bubun he ka boarding electric bat ka yes ka sales road apo lum jing sai ke kijat hinadam. Kadam kalong lai po ka de banta jing Riboy bat ni susu ba ka power generation midon riu tele menta. Ka stage 1, stage 2, stage 3 jong kerdem kulai borok lai teli kadai ke jongi ka borwa ke bawan nadam ka power station kadai ke jong Riboy kabor nihat ngedon ka all tru project ka new tru project ngilong riu teli ka babuntam ngano mikran ni ka Garo Hills nam tip henry is borok ka kasijintia ka bahetan ke generation power generation kadai ke Riboy henry kata kar kom perkhat jongi kalong ba ka jinglip light tam ke bejur ru kadai ke Riboy pat bani ki district kadai ka rukom perkhat kadai ka rukom sule trekam jong department kawan rakyat ka jingjengai ka rukom perkhat na kata misau ba kadon ka negligence kadon ka jing yuroy ka jing nyubeng ka jing ibeng jing ikinom sistem nagaliang jongi ka senjik ni rumah sinang isoro berpenpau baka karpa ya ka board ka MEECL bahkan simkia halor kane ka jing upoi ba kamtam kidon ru kum kata ka subhagia scheme hakaba manta ka basis nam tam kidon ki connection re ka bill ki padyo nang taki ki wiru bun ka jing bumpai kena jaga bill ka ra ka jing ya ki paiba bansi ka bill hawaj hadin ki jing kendu jangi ki ndong ki officer jang department ka jing ki ong ba don ka jing bomsu ki kena ki bill se kata di kadau ka ki le ka ne ka kam le ki simkia ya ka jing ai ting nai ka la hade kata ka kam dei ka nong rem ka basisha dei ka jing ko hi ka dei na kaliang department kamla pembiang ki bill ki bor ka biang ki paiba ki mla marsi ka bil namar ka koi ka bil ka sis koi ka bil ka pahe ki mla shu ban sil te ka ne ka jing lip lai kha kha ka ta sisa ini ki bor ki bangingi kendu
kim sim bakadai ka kam ka khia ka badan kam ke ngin sapan banabyang dakiwi pat kilat ki bakam ba khnang man panti kana ba ka rukom sam boarding kadai banlong ka berhenti kadai banlong ka rengkat kadai banlong siliang yengi kinong senong tam ko dong de boy but ini ki commercial area ki bangila ban man kasni